megalayapost.news. Haba penpau ya kajing sukia halor kajing kabala kendu daki pai ba nong snong kathan bar dua terter shadu khanapara kiba dei kisnong kaput kamigalaya bad asam kibala man jing halor kajing lip boarding kabakha kha hagati kathan kinong ilam ke FKGGP bar dua circle menta kasi lalej ban kendu yo assistant executive engineer subdivision Bernihan MESEB kabalong kum kajing dawana bau dei ban penbyang tiknano ya ka boarding hakisnong kibadan hagati kathan kanong rem kabala penlong ya kinong ilam ke FKGGP bar dua circle kabala ilam du Dennis Nongrum president baru Alan Donald Soprang General Secretary lambat kidkhon bakin net kendu yote officer katanat sambording kari hadian bamantala laimi laisngi baki brio hagate kathan kila shongdum klambording bat kelawan rajnge shikade kipai ba haba crunch kila patai khobor usamla Alan Donald Soprang ulong baki brio hagate kathan kila kendu jinge shikade halor ka jing bombyang ka boarding hakaba ka jinge ka khamban na ka banta jong kitu ki brio ki badung bat ki baduna kayo ka kot hendroi na ka banta kitu ki babyang kayo ka kot kimdon jing kuslai amar kilat bon thiet yaki inverter bat generator na ka banta ban penbyang boarding haki yang kisam jongki ulong ru bahaga jinge kran bat tei officer ka MESEB Bernihan ula penpa baki don sibun ki daw bat ki bala penlong ya ka jing thut ka bakha kha ka boarding haki snong ki badon hagate kathan katana du ka jing thut hagi sainar bar ki post electric ni na kadin sang FKGGP bari dua than marwat circle nila wan man kandu AEE bari assistant executive engineer ba mukti pada in charge untuk distribution subdivision badan Bernihan te ni nak yang sang wan kandu ni wan ketu ba inum pendep ba in pendek ikalai ba inum pendep kalai man la kasni nama kacing lip light hakani ka snong jungi khamtam ya ka area border area jungi kala long jen man la kasni kacing lip light ba hadu ba kibrin jungi kila complain jungi ba kila pensyai kata kacing ka jungki ka ba man la kasni namar balai kum khamtam ya kum ki baduk bapli kimdan kata ka lat benthit ya kata ka inverter ban penme ka fan ne ka light but kum churi ki khna school bapli ki bam ki ba don kam man record ki ba don exams bapli kimla ban record ha kimla ban thaw ha kita ki examinations sungki te but kum churu kimla ban let's say ngala banong ba kimla ban street hai ko kimla ban yo takala ban street ta ka uniform jungki ru namar ka ching lip light mo te but kumchuru jidon kiwi jingi kum tali ba kerdu ka gas mo bamyo ka gas kibrio bapli ki haban shed ka electric heater lani kata ka induction mo te handai haka jing lip light kum dan show kata ka lat ka lenti long kin shed kiwi ki mo daka light ne daka kita kin daka induction ne daka electric heater mo kim yo shu ya takla te nakalyang kaseng jungi long ni kentu ya ka sarkar bat kumjuru ya ka department ni bakan simkhya bha lor kani but kani kamde ka sian ka baning kong ne ka badang shen ka bala ja kum kani ka jingja kani la ja ki focus nem ki let's say ngala badong ki ar post nem shan clear te yaka te ki post light ki bam long show ki bala let's say ki bala mo ki bala jandu kita ki post light tu ki ban repair nos di ban ambo no ada ka bala thmai khnang ki brio jungi ki nung shem kan nung ga jinjar but square namar ba kani ka nakwa ban keren square ba ka sarkar ka jungi long ka keren hoy ka keren ye kata ka $1 billion economy mo kum ka manakani ka ong ba ka Meghalaya ka state of Meghalaya jungi ka nung kadi ka nong shispa $100 billion economy handai tang ini baret baryaru kimla ban fix kimla ban kita di basic needs jongki beliau kata di jingdon kam jongki pai ta baret ya jingdon kam jong pai ba kimla ban penbiang you know it's such a disgrace
ya ka government bat kumjuru ya ka department barko. Meghalaya Post.news.